Ka Umsur Sport Club ka la long ka kynhun ba rah ïa ka nam jop ha ka lympung ïalehkai kynjat bol ba la tip kum ka 10 Invitation Christmas Comp 2025 ba la pynïaid da ka seng samla nong Umsur ba la kyrshan da ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, jong ka Nongjri Area Unit hapoh madan jong ka shnong Nong Umsur, South West Khasi Hills District. Ka jingrah jong ka Umsur Sport Club ïa ka nam jop ka dei hadien ba ka la pynliem noh ïa ka Evergreen Football Club da 2 la 1 gol ha ka jingïakhun final ba la pynlong ha ka 20 tarik u Nohprah 2025. Ha kaba kut jong ka jingïalehkai la sam ki khusnam sha baroh artylli ki kynhun, kata kaba jop ka la rah ïa ka khusnam ryngkat bad ka song pisa ba 50,000 tyngka, bad kaba shah rem ka rah ïa ka khusnam bad ka song pisa kaba 25,000 tyngka. Shuh shuh la sam ruh ïa ki khusnam shimet, kata ïa ka nam nongthep bun gol ka leit sha u Famous Nongtnger jong ka Evergreen Football Club. Nong ap gol ba tbit la ïoh da u Ben Hashah, bad rang ïalehkai ba tbit ka leit sha u Abandon Nongtnger kiba dei jong ka Umsor Sport Club. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Bah Kenes Lyngdoh Nonglait, uba dei u President ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South West Khasi Hills District, kum u kongsan u Bah Balse Kharbani, uba dei u General Secretary ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South West Khasi Hills District, kum u symbud kongsan. Sngewbha thap kti. Gol na i. Gol jong ka club Umsur Sport. Ban thap kti. Ka long ba haba ngi don ïa kane ka unit hangne ha Nongjri, kim shym la pynpaw tang tdong, hynrei ki pynpaw ïa ka met sniang. Haba ki pynpaw ban sponsor ïa kane ka tournament ha kane ka sngi, nga sngew ba ka la long ka jingmyntoi ïa ngi ka seng Sosarong ban ong ba kane ka unit hangne ka dei ka unit kaba ym shym la pynpaw tang u tdong sniang, hynrei ka pynpaw ïa ka met sniang. Ba ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ ki ïohi. Bad nga ai khublei ruh ïa kane ka nong Umsur, kane ka seng samla nong Umsur, kaba la 10 tylli ki tournament kiba la pynlong, ki don ki tournament kiba don tang ka jingsneng, hynrei ka jingpynkut kim don. Hynrei ngi sngew sarong ba phi ïoh ïa ka jingshaniah kaba phi la ïoh lah ban pynïaid haduh 10 sien ki tournament. Nga kitbok nga kitriang ba phin nang lah shuh shuh ban nang pynïaid ïa ki tournament kiba kum kine. Nga kler u ong, nga sngew ban ong ban ai khublei Christmas bad snem thymmai basuk bakmen advance na bynta jong phi iwei pa iwei. Kum ki paidbah nongshong shnong, namar ngam kren ei ei shaphang ka football. Namar baroh ngi la tip hi ba ha ka ri Khasi bad Jaintia jong ngi, ka sport kaba la rung long doh long snam ha iwei pa iwei ka dei beit ka football. Bad kam dei shuh tang ka tamasa, hynrei ka la dei ka lad kamai kaba ki don hangne. Nga ïohi don iwei players iba dei napoh district jong ngi kiba la leit ïalehkai wat shabar jong ka jylla, ki club bapher bapher, itai dei Bah Chester Paul Lyngdoh. Kaba ngi ïohi ba ngi mih madan ha kane ka sngi. Te lada phi kwah ba katno i player i kamai, sngewbha ïakynduh ïa i. Bad haba kum kine ki tournament ki paidbah kin ym kwah ïa ki nongkren. Hynrei ki kwah beit ban peit ïa ka jingïalehkai. Te ngan ym kwah ban pynslem, nga shu kitbok kitrwiang ïa kane ka Nong Umsur Seng Samla kaba la organize ïa kane ka program kaba jop haduh jong kane ka sngi kaba ngin sa ïoh ban pynkut noh ha kane ka khyllipmat.